ai kublai ya phi hanu snem arhajar arphun riu ka siteri kedai ka sengi buram jongki kristan ka sengi buram ya ka jinglong kami jong kamaria jinglong kami blai jong kamaria ka New Year kalong kristan kalong ka snem jingra ke snem thmai jongki kristan kane haba ongkum ni kamde re ka ba sisa ka jing sisa kalong ba ka jingra ke ya kane ka snem thmai kalong gentil ki jingra ke snem thmai gentil ubnai Januari udai ubnai ubaki ainam ya ublai gentil Janus te kedai ka bawan na ka jinglong gentil ni jinglong riu perthei Henry ka jing sisa kalong ba usitarik Januari lane kelalangkuan yong kalong Kristan Katolik perkejing sisa kalong kumne kejing rake buram kejing le buram usnem thmai kamsem lawan lane omsem la tho ha Bible lane umsem la ong Jisu banya rake snem thmai lemne ki apostol kejing sisa ki ba don haka history kalong kumne ki nong Babylon kila yalek kemen snem thmai ya ublai ubah kerteng u akitu ublai jongki u akitu di kira ke ya kane ka snem thmai ban ai buram ya une ublai thala u akitu nataki Roman kila bu ya ka siterik kum usnem thmai ban buram ya u Janus u blai gentil te u benai Januari kumta la jer kerteng hadin jong une u blai thau Janus jongki Roman te ha ka siti ke ba ar sikikorin hendriu khandriu to kadon ke jinga dei ayu ka tempel jong blai bat ki blai thau ong u une u Paulus apostol la tho nangta omsem ladon kano ka dekat ke ba hukum ya ki Kristan ban ya le kemen bandon ki New Year party bandon kita ki jing denglene ki jing le niam bandup don hana bandon bok kenang bandup don bok ne ban ya penher ya kita ki bom bula ki jing penthei bom ne ban ya di kyat habanda suwan omdon kano haka Bible bala hukum bangin rakhe ya kastem thmai hakane karukom ti ngipat nyalek kumta ti kane kumdi bala tho haka Bible nang taha ka kitab jong Jeremiah long ka spau dukat ar kong wat syahikai ha ki rukom jong ki gentil jong ki riu perthei te kumki Kristan Katolik ke ai ke ba ha ka jing sisa ni le kemen ha ka sitarik Januari omdei ya kata ka pagan New Year henry ka dei nakapanta jong ki Katolik kadai ka sngi krauniam jong ka Maria ka kami ka jong blai hakasiti saki Galatia kalong saud kot sau u Paulus la tho saki kumne blai ula pha yala ujong ukun ya ubalakha naka kente ne naka briu bat ha ka gospel kat kum Lukas nong iwei kot sau kulai bat balai bakat
ka kami ka jong utrai kan dawan jengok yang kene gri jing ong jong ka Elizabeth ka kami jong Yohanes Baptist Rau Jisu ulang ublei bat kamaria kala kha ya te kumta kamaria kadai ka kami ka jong ublei kene kalong kebadan ha Bible kene kebadan ha Bible ngle pule Bible Gospel ke Matius Gospel ke Lukas long ke kong berar te sisin ong lada Jisu ulang ublei bat kamaria kala kha ya te kamaria kalong ka kami jong ublei pat de kane ka ba ki Catholic ki rakhe kum ka singi krauniam hakai sitarik Januari but kane ka jing sisya kede ya ka ba la ya tai ha ka balang but la ya da ya kane ka jing sisya ha ka snem sauspa lai puwe ka ba hakaba ladon ka Council of Ephesus ban yada ban kren yada ya ka jinglong blei jong Chris le tai hang ni bat la ya pen bena bat pen scam ba Chris ulang ublei na ta shu ha upna Januari ka sitrik Januari kede kasngi ke pra hadien ka Christmas kede kasngi jong kajing ot share yau Jisu kede kasngi hakabala ai ya kerteng bakui Jisu halukas puwe la tho hakasngi ke pra la ot share yau bat la jer kerteng Jisu yau nangta hakane ka singi sitarik ketika singi ka ba Chris ula jau ya ki jin jau snam ki baningkong na ka benta ka jing pen im yang ong biak sisin haka singi ba pra ka singi jing ot share yo Jisu ketika singi len ka sin ka baningkong jong ka jing jau snam ki jong Jisu na ka benta ka jing pen im yangi na tahaka sitarik ru kereka sengi the World Day of Peace ya kepala penbena da pop Paul bahanriu uneru balalong ubakoi une urikoi pop bakoi Paul bahanriu na Matius san kendai la tho suk kinong penyasuk suk kinong penyasuk Perkene ke jing bu ya kene ke singi da upop Paul bahanriu ka don nongrim ha ka Bible ban penbena ha ka sitarik bakalong ka singi jong ke jing suk habar si perthe tangta ki jing ya per ki ba shai bha labar pule ya kene ngalani shai score ya kene ka jing lekmen jong usnem thomai kedei keba don yakatlong ha ki gentil hanrei ka Catholic ka sitarik Januari Catholic kedei keba la don Chris hapdeng bat kalong ru keba don ha ka Bible nangta kabalang kam mane ya ujanus kapalang kapen kentang ya kapor bat ka yale ban penkuj ya ki tarik gentil na kabanta ublei ki tarik kila belong ki tarik gentil hare kabalang kapen kuj pen kentang ya kita na kabanta ublei haka siti benikong siki korin long pa shipho dukat lai puwe Paulus la thok kum ne siki whatever you do all for the glory of God ya kat ke pa phile le nakabanta kaburam ka jongle nata ka jing sisa ka khadu
ya ki Catholic lakhat ban om ya lekemen ya ka New Year jong ki gentil ya ki Catholic lakhat ban lekemen ya ukris ya ka kemi jong u ya ka jing kongu ya ka jing suk bat ya ka jing suspa ngomong sisin haka shiterik u January ya ki Catholic lakhat ban lekemen ya ukris ya ka kemi jong u ya ka jing kongu ya ka jing suk bat ya ka jing suspa ha kitab jing pen Paul long ko ba arpwe khot san tho behold I made all things new ha kami ngapen long thamai ya ki e bar te nomor kata ka niam bat kebalang Katolik kam siam la sim keliang na ki gentil kam sim keliang na ki gentil ong sin ka niam bat kebalang Katolik kam siam la sim keliang ya ki palong gentil lene paganism handai kala job ya ka paganism kala job de nomor kata da kumne da kejing ai kublai snem thmai besuk bakmen jong kejing job jong kejing kongu jong kejing suk haune usnem arajar apun riu rengkar pad ukris rengkar pad ka kemi jong u person pa ar jong ublai pad ka kemi jongi ka kemi jong kebalang borok kowe jong ki khun borok khoj ya kiba lakha na ukris din mar kata tongini lek kemen hakane kesengi da ka jing khuj da ka jing kemen da ka jing ya royal try da ka jing songo ya u da ka manta ka jing suspa jong u yangi de sesisen snam thmai basuk bat bakmen bat badap jing kerkhu bat badap jing suk haki yeng ki sem jong pi kublai nakane ka amen faithful and true channel sesisen pat ya pi to ai ba kad ba pinang sap ya kane ka kubor na ya ki kubor na kane ka channel ki kubor jong kebaya dei ba kicing imensim to try unang yarap ya pi man la kasngi haune u ar hajar ar pun riu kublai sibun ya pi baro iwei pe iwei ba to try unang kerku ya pi ba to kicing kerku jong try leng ba kitab jingkeng wan riu ar pusau bahkan syong kan sa rengka pat pi amen